kumne sa sisen pat nga padiang subahay pi baro kat kibala ban singap ban page igani ka channel jong Good News TV agani ka por ka bamenta ay ko blay pi haga kerteng ga jong try baru nong pen im jong yu Jesus Christ katayo ka bladep nga ladep ban ay ka jing hikay ka beday syapang ga jing kraw ka hok ka jong blay ka jing kraw ka hok ka jong blay but nga kwa ba hagani ka por ka bamentaru bandang peteng ya ka juhi ka phang syapang ka hok ka jong ublay ndai gani ka por ka bamenta nga kwa pat ban yepet kumno bagaday yangi ban bat scam ya kata ka hok ka jong ublay haga jing im ka jongi ngala peni pi ba ka hok ka jong ublay kadai kata ka ba ulaay hangi lang ba ukun jong u Jesus Christ kamday ka jingla ka jong ubreu ban lebha ban imkhoj ban longhok daladi kamday dai ka hok ka jong blay ka dai kata ka baula ai langbau Jesus Christ bangin supdiang ya ka dah ka jingen kadai kata ka banga skwa bangin bat scam ya ka haga jing im ka jongi bat ngalongi pi bakani ka hok ka jong blay ka bangi yo pdiang kadai haga por ka bangi IT ka jing im ga jongi sa utray Jisu ban nget ban pediang u ha ga jing im ga jongi ban panmap igi pop igi jing telat ki jongi baro ni pediang da ga jinget ba ublay usait bat ula pen khoj na igi pop ki jongi ha ka to por bat ka deiru ga tuhi ka kalimat ka bada ga jinget ublay ula sait ula pen khoj yangi igi pop ki jongi baro par ublay ula mam no yangi bat habang inget hagaduga kalimat bau blay ula sat yangi kalalong kumtang ilalong kiba hokken ban ilalong kiba ksan hakmat jong blay handray bonsin pat ngi im de ngi pediang de jinget ya kata ka jingma pat iga jing pen em ya ka hok ka jong blay ray bonsin pat ngim snutu ban bat kem ya kata ka bangi sedang ban pediang de jinget ndah habang ilang nang yang pat na gawai gisngi haga jing telat haga jing bombiang kum kibreu ni perkhat no pat ban pet biang sega hokkel jonga hi ubreu ban ngiong ba ngatelat ngamla ban biang namar kata kadaw ngan persang ban penbet ya ga jing ya lenti jonga ngan persang ban penba ya ga jing ya lenti haga jing em haga jing ya dai bat ublay pi ngi pet no biang seladi ni pet biang so ka hok ka jongi hi bat se ga jingla ga jongi ni klet no e ka hok ka jong Jisu ka bangila pediang namar kata daw nga songi pi ba bon sin wat habang ilangit ban ngila pediang try Jisu ngim dan ye ga jing sngo scam namar balay bangim sngo to kumno ban bat scam mi kata ga hok ka jong u ka bangila pediang ban ya de ka jingai namar bala hikai bat bala ka percaya bat baro laju pen snutu yangi bangi dei ban la daladi te ban longgi bahok hakmat jong blay pi panado ka por jong gajutang ga barimru haba ublay ayo ko hukum ublay upen i ki breu ba ki dei ban longgi bahok ban lehok daga bakila ban bat igi jing dawa jong hukum baro hagi jing sisa haba ublay hu ai hukum syam la thau ia ka ban penlong hok igi breu daga ta ko hukum ka baula ai haba kila ban lehok henrei ko hukum ka thau ban kedau igi pop ki jong breu bat ban pen i ia ki breu ba kilong ki nong pop bat bakimla ban pen im yalade bat ko hukum ka kedau pat syau Jisu namar ka hukum ka kedau yu Jisu bolong nong hikai ujongi bala ban pen kesan bat bala ban pen im yangi kum ngala kedau ipi ban ngala pen ipi ka tiu ka bladep ba dei tangu Jisu bala ban pen kesan yangi handrei bonsin pat ngi yaj bek daga taga jing snutu ba ka dei yangi ban la daga hukum ngamut banong ko hukum ga dega jingla aga jong breu bon sen pat ngi ya bat ngi pai si pai pat banong ba ong de ban la mga ong de ban bit ban biang mga hakmat jong blay ngi persang ban bat ya kata aga jingla aga jong hi em ublay kwa bangin bat ya kata ublay kwa yangi bangin bat ya ka hok ka jong Jisu ka bangi ngi la pediang namar la dangi persang ban pendap igi hukum kanno kanoro ngin omla ya ka ban long ki ba biang kanno kanoro dalade bat daga jingla ga jongi namar kata kadaw bangi puli ke stisio Jacob kana nga baar ga na ga bispo uang la dangi la lut ya bara ban penda bigi jing dawa jong hukum ni bakalatang highway baret ni la felut na gitay baro ki bangila
Pi namar kata daw ublay kwa yangi bangin bat scam ya ke jing ta ke de ke ke bangila mangi daga bangi persang mangi banong bangan penbiang hakmat jongblay iki borok kat kumbau dawa hago hukum bangan la mga banlong babiang hakmat jong blay kwa kata ublay kwa bangin pech ga hok ke jong jisu ke bawla ai na ke benta jongi bat bangin bat scam ya kata haga jing im jonga bat jongpi habau jisu don hasla jong ni ka khndo ula persang ban pensno thu yekini namar ki breu ha por jong ki jiu ki persang ye ka ban bat ye ko hukum bat ki perkhat ba ka jingla jong ki ban imha ban pendep igi jing doa jong hukum kan de ka ta ka ba bha e hakmat jong blai kan de ka ta ka ban penlong hok ye ki hakmat jong blai Badu jisu habo wan signa ka pertengi kenmau habo sedang ban ai ke jing hikai halor jong lom na du ka gospel ka jong Matius kunang ka basan tater ban reu bat ka hanyo pinsiam hang tu haba sedang jisu la sedang ban hikai spang ka hok ka jong blai par kunang ka basan ka kon na ka ban reu ong suk kita kiba tengan bat kiba sliang ya ka hok ti on pendap yaki na ba on pendap yaki Igi batengan bat kiba sliang ya ka hok ya ka mut ya ka hok ka jong ublay ken hang ni badu jisu sedang ban hikai syapang kumno ba kalong ka ba igi breu bakin ya da ka hok le jong la ni da ka bakila maki ban pendep igi jing dawang jong hukum ujisu saong akal nong besan ka dekat na bakhanyu o juang ngam syam lawan ban pendam no ego hukum bat igi nong thul pa ndai ngawan ban penskem dan ego ipat ki kintin ngawan ban pendep Bat sisa ke jingwan ke jong try jisu kalong ban pen scam namar ke hukum bat kinong itu lepa ki plasai ya ke ai ke ban saja hagapor ke jong jisu bat kini kila itu lepa na do ke hukum bat kinong itu lepa na do Moses bat kinong itu lepa baro kila itu lepa spang jong jisu ke jingwan jong long preu jong usik ne ke pertai ke jing em jong ke jing yap bat ke jing mi pat jong bat kini ki yang kum ke saki ya ke jing sisa jong ka hok ke jong blai ke jing sisa ke jong blai ke jing bom kela ke jong blai bat kumta ujisu syam lawan ban pendam no ya kata ke hukum bat igi nong tol pang rewan ban pen scam bat ban pendep igi jing dawa jong ka ki ba ubreu umla ban pendep namar ha ke por jong hukum ublai wong bangi dei ban long ki ba hok pi wala da ubreu umla ndai ke hukum ka dawa igi jing long hok ke jong dan ngis ngukumen bat ngis tanat haba ublay ayu jisu ublay ong syu bangi dei ban le hok na bangin long ke bahok ublay ong syu pdian ngi ko hok bat ya de ke jinget je hang ta phin salong ke bahok kata ke ke jinget per bat haba jisu hikai syu ang tu uang ki parisi ki sunran bat hiwe pat uang pechene la de pikwa ban long ke bahok ke jingim ke jong pi de ke jingla ke jong pi ki hok ke jong pi ki de ban long ki ba kampun sikat de ban ke jong ki nong tho bat ki parisi Kaya ka hok ke jong ginang thok bat ki Farisi. Abang ipuli gospel ke jong Lukas, lanong ke bakat prang ikan mau yutu Farisi haba ulek ban doai ke temple la batu nongkrong, upon pau baulong upon pau ka hok ke jong uong atrai ngasa jingit arsen sitayo ngam ju pep ban ai sega kam ke jong me ko ina ke besipau. Patang dan sibon pat ki hok ke jong ki Farisi. Kum ka bagi puli lendat igi santri ki kitab ki jong Moses. Baru ujisu uang lam daki hok jong pigi kambon cikat dei bani gejong ki nong thok bat ki Farisi phimla ban long ki ba hok hakmat jong blai kalong ga be yangi ladangi ya da ko hok ke jong hi kumno ngila si ban puli tang silenong ru dan ki bala ban puli tang silenong na ka Bible ki Farisi san teligi kitab ki puli lendet Tila da mga orang pingin melak ban puli henreu teligi kitab nganong pingin empat krau ki hok ki jongi pelat ban ki jongi Farisi kalong ba pi habau jisu kran jipang hukum ukwa ban ra kam sejrong ban pen i bakalong ba ban ublai sam tau bada ko hukum ban pen im ya ubreu namar kata dau jisu kdau ki jing jong hukum banong bakam deiti gedei tang da bangi ya de jingit ban penret akmat jong blai Panginla ban long ki bahok hakmat jong blai mdei de balak ban bat ya ki hukum namar kata dau jisu nang hikai sisu ban peni ban ong ga hukum ga ong kumno ga hukum ga ong wat nam penyap menom penyap namar lada penyap kemun hab ha jing bisar ga jong blai hab ha du jok ting jisu ong ban ab ban le chedjok kamdei ban ap hadu ban da penyap breu hunrei ong tang da ga jing bitar lada ngi ong yeno meu ba mutlab runar la kerengkat bat ke pop penyap breu kaju kan long haga dujok ding ke jing bisar pi upeni ke jing la dengi kwa ban ya jaga hok ke jongi
kan ngin long ki ba ngidei ban long janai ngimdei ban long ki bru ki ba bitar ki ba domriang ni ki wei paru rei mano bala kum tang anong ipi dan na pedeng jongi ki bala ujisu pen i ke jing ti bomla daga hok ke jongi hi daga jing persang ke jongi man long khmat jong blai uang shisho kumno upen i sho uang lawang em hage kitab ga jutang ga barem ba menom klim namarada klim kahap haga pop jong ban bishar ban hap haga du jogding Rejisu ang kamdan ban abado ban klim ban lek dujok tang da ka supet itnat ye ka breu lani yo breu ngila klim ha ka do no ong try jisu kali rengkat bat ka pop klim piu jisu persang ban pen i ga jing jong bo hukum ba omla da lei ru umla da lei ru namar kata kada wong la da pikwa ban ya da ka hok le jong pi hab le kum ni la da pi yo i bagi khmat jong pi ki pen le pop pi klau noi ki tu ki khmat jong pi ka ba pin le klam khmat sebeneng ban ni ka ba pi le bat ki khmat shed du jok mo nang taw ang la da ki kti jong pi ki pen le pop pi ot noi ki tu ki kti ki jong pi ka ba pi ba pin le klam khmat klam kti sebeneng ban ni ka ba pi le rengkat bat ki kti bat ki khmat ki ba le pop shed du jok Nang iskam la don teng kum ta la gi skor gi skam ki besnew ot no gi skor namar tak da filaso thu gi bokum no gi breu gi bandan habneng gi bokum ta ka bomudu jisu mut banong ka ba si sham la gi breu ban im da ko hok la jong hab ot lut ya baro hab pendu pendam lut ya baro mdan ye syu ban le chebneng namar kata ka mut bangin omla da ka bor breu ga jongi da ko hukum bangi ong bangin la mangi ban long gi bahok khmat jong blai bangin la ban long gi baksan khmat jong blai wi ngi ai ngo e blai ngi em ga ya jong ka jing et ga jong blai ga ya jong ga jutang ga batmai ga ya jong ga jutang ga jing ai om ga ya jong ga jutang ga barim ga ya jong ga jutang ga barim ga ya jong ga jing le bangin la mangi ban le khmat jong blai Henry ga ya jong ga jutang ga batmai ga baro try jisu ga ya jong ga jingai ka bangin supdeng ke ai ka bala deb le ndai ban le mangi la deb le na ka benta jongi do jisu ha lord jong ga ding pnang ngin supdeng ban ngin chu im daga jinget katakan penla yangi ban long ki bahok bat bangin la ban bat scam mi kata ka hok ka jong jisu ha ga jing im ga jong apat jong pi ha kitab Isaya ongumut banong ha kitab Jeremia ka nong ga balai puai bala de people ha chi Hebrew ka nong ga ba pra ga kon ko ar ti thu ingi di tin banong ba ublai wang tingan penlong bat pi ke jutang ke batmai om kum ke jutang ke bangilai te bat ki kpang jong pi hau lom Sinai ke jutang lengbau Moses ka bang tho igi jutang ge jong haki mau lengkniap hanrei ke jutang ke batmai ke bangan penlong bat pi ke de ke jutang ka ba hau lom Golgotha ka jutang ka bangan tho ke jutang ke jong ke de donot ki jong pi pingai ngo e blai ka jutang ka batmai do try jisu ke de ka tho ka donot ke jong ke jing et ke jong blai ban pentip hangi bau blai u et yangi baru blai upha ye jisu na ka banta ban pen im yangi ha ka jutang ka batmai blai wang ngan ma iki pop ke jong pi bat ngan om kan mau syu yiki ikin mau ba ka jutang ka bare mo blai wang ngan ladangi bakla wang ngan bat igi pop ki jong pi hadu ka balai bat ka sau peting ben riu ublei bat igi pop aga jutang ka bare menreh kini ka jutang ka batmai ublei umap igi pop ki jongi bat uklet yaki baro par kata ka de jing kraw e jong ka jing et ke jong blei na ka benta jongi kata ka de jing kraw e jong ka jing ai ke jong blei bat kata ka de jing kraw jong ka hok ke jong blei na ka benta jonga bat jong pi bau blei u e ban pen im e yanga yipi up bangin dala mangi hanrei ula pha yo jisu man bang idang long ki bapop ang agesti sinong rom dang basan dekat na ka bapra man bang idang long ki batlot u blei ula pha yo jisu ban yap na ka benta ki pop ki jongi kum ta tongin om persang ban yat de ka jingla ga jongi hi hanrei ngin persang ban ideal de how blei ban supdiang ye ka bau blei la ai na ka benta jonga jongpi daga jing sngongo ngin nget bangilong ki bahok ki balaksan na kemat jong blei bat ngin bat scam ye kini habangi bat scam ye kini ka hok ka jong blei compare ngila ban telot ngila ban duna hang ni hang tai ha ga jing bombyang ha ga jing ya lenti jong gadi ga jing im hanrei ublei unam e no yang ip namar kam dei ka bangi thau bangin lepop ya ublei persha ya ublei bangin ya persha ya ublei hanrei ka jing trot ka jing bombyang ha ga jing long priu pitip nem ha bangi yai pedang ka hok ka jong jisu ka snam ka jong jisu ka dan ban yai sat ban yai pen khot yang abat yipi namar
ublay syamla pha yo khun jong u ban penrem yang ayepi upha yo Jisu ba an penkesan yang ayepi ong hagesti ong gospel jong Yohanes kalanong kabalai ke dekat na kaba kanyo mala dengi pulih ka ne ke city ke jong apostol Paul kalanong kaba Prague dekat na kaba nengkong ru gastin ke jong blay kong tin mar kata amdan ke jing penrem ye kita ke bahau Kristus Jisu pi ke basngo tenat ado ba blay la ayo Jisu ai ba an penrem yang i namar bangilong ke dong pop rei ai ban penkesan yang i wat habangilong ke dong pop ban penkesan yang i bat kata kalong badan kami ngai pi ban sungai ban supdiang ye kata pleng bleu yengi haduk kat ne ban penlong hok yengi ula ai o Jisu ukon be jong u naga benta ban long ga jingker khu ye ga jing im jong a jong pi namar kata kadau tungin bat scam ye ga hok ke jong blei lang ba Jisu baga long ha ga jing im ga jong a bat jong pi ban no ai ga hok ke jong a jong pi hi ka hok ke bada ka hukum namar ong apostol Paul ha ga sikiti sigi Galatia kala nong ka ba ar ga dekat na ka ba arpui ti lada ka hok ka long da ka hukum ka jingyap ka jong Jisu ka long ka ban le no e lada ka hok ka long da ka hukum la ne da ka jingla jong breu ban le hok ka mat jong blei ka long le no e ka jingwan jong Jisu bat ka jingyap pi namar kata ka daw ublay syam tmu kumta ublay tmu badai tang da ka hok ka jong khun jong ban pen long scam ban pen ma yang bat yapi ala dengin snauto igini ga jing mayan ga jing jeliu ga jing ejba ga jong blay na ga benta jong a jong pi kan sesdang banwan gi jing keladur haki aka baro na ga wei ga sngi shagwei ga sngi ka jing jong ingin sedang ban keu ban klan ha ga jing long jing im bakin jam sem bat ngan ong ipi ngin ya om shu ki ba snau rem ha ga jing im jingi ndai ngin ya kum kita kibangi snau ba blay u yangi wala dengi telot ndai blay u yangi bat katakan ai boring ai pi bangi la ban im ban syakri khamba yo blay ha ga jing im jongi kat bangi dang im hagani ke percaya kata kedai ke jing kwa ke jong blai yang ai pi ban kerku yang i habau ai ban pen im yang ai pi lada people le ke ni ke si nong rom gal dong ba lai gal nong ba sau ke kren lu cipang kata hok ke jong blai ke bada ke jing ai bada ke jing ngai ke bau blai nyau namar bangi ngai kedai ke jing ai jong namar bangi pediang bat ngai kalong na ke benta jong abat jong pi ha ke jing im ke jongi puli gini ke benta na ke tin ke jong blai pinsas ngau tho sai ke hok ke jong blai ke bau ai na ke benta jongi bat habangi pediang yu kalau ga bor na benta jongi un map yingi song absol Paul pun ken ma hol nong ga basau yigi kentin gi jong David haga kitab sam gablai puar ban ong suk utau briu ubalay map igi jing palat ki jong ubalay atlep no lin gi pop ki jong bat utau briu ba utrai nyau so igi pop hu kumna utrai nyau so igi pop nga namar banga don ye ka hok ka jong Jisu ka banga pediang man gesngi trai nga ai ngo ime banga long ba hok u jong me ba mi ai ka hok ka jong Jisu ba ka tap yang ngalong nong pop ngalong betelat re ka hok ka jong Jisu ka hok ka jong me ablay ka kham kraw palat bani gi jing tlot ki jong bat ka tap ye ka jing im ka jong man gesngi nga ai ngo ba me penlong hok yang ka ta gi jing kraw ka hok ka jong blay ka penlong suk yang ai pi ano ipi ba blay nyau so igi pop bat igi jing tlot ki jong pi ba par ublay map yang ai pi bom jukut gata gede ke jing ba kabau blay na kabenta ban kerku bat kabau blay ban pen im ye ke jing im ke jong bat jong pi tongin bat scam ye ke ka hok ke jong blay ha ke jing im ke jongi mat habangi bat scam ye ka hok ke jong blay kan penlong ke jing kerku ye ke jing im ke jongi ka man la singi tang ban pen im ke men sem jongi ye ke ni ka met jong pi bangin yo mat ye ka met ke ba kot ke ba khia ngin bit ngin biang ha ke ni ke jing im namaru blay ha bau pha yo Jisu ha bau ai yo Jisu na ka benta jongi ai tang na ka benta ban pen im ye ka met ban pen im ye ka men sem jongi ban map yengi ai ban pen khia e ki jing pang ki jongi ru namar ka ta daw ngi sei ba ka chin ke jong blay ka ong Matthias ke ba pran na ka ba nyau na ka ba khat pra Stephen kong Petrus ka ba ar na ka ba ar phusau ba da ka jing jing snam jing ula pen khia ai ngi bat mo hu na shimti ba la ba na gi jing krau gi jongi pi habangi ya da ka jing ngai da ka ba supdiang u Jisu dai ke jing ai ke jong blay yangi na ka benta ban penlong hok yangi udai ke jing ai jong blay yangi na ka benta ban pen khia ai kimet ke jongi ban pen bit pen biang ye ke jing im ke jongi ke ba man lagasngi hagi kam ki jam ki jongi kata ke jing kwa ke jong blay lang ba Jisu na mar kata daw
Jesus ang gospel ka jong Yohanes kalnong ka ba sipaw ka na sipaw ngalawan bakin yo e ka jingim bat bakin yo kerhai ya karu ban yo kerhai ya ka jingim kam thau tang ya ka jingim bom juko da beneng ya ka jingim ha ka do ka jing suk ka jing kemen ka jing dei ka ba bet hayeng hasam anong ipi ka jingim ka ba dap kerhai ka bangin im ban pendan buram yo blai kata ka dei ka jingim ka ba u jisu wan knang na ka benta jong abat jong pi ban ngikin ma ha ba jisu kran haka snong ga jong han Nazaret habau kran hang tu upeni bagi breu kimla ban pediang ban nget yu ban haba kimla ban nget kidu no ege jinggerku usapan ken mau ong kumni ken kalong ru haga por ga jong Elijah o si bon ki ken thai kidan ha Israel hanrei omsham lalek ba ka ban long ga jinggerku ban pen pau ga kamba ga jong blai like no tang haga tu ga nong Sidon ga nong Sarepta ka ba Elijah haba lalek ka ban penlong igi jingger ku pedeng ke nem sneu ban wan ra igi kamba ban pendap igi jingdan kambaro dei pen ban ha ka breu ka bom syam dei na ka jaj ka bala jit ke jongblei namar kini ke jaj ke bala jit ke jongblei kidan igi hukum ladang imla ikan ne ban le ikan ne bat kata nginom yo pedeng igi jingger ku handrei kini pat ki bom dan igi hukum ki ong ngingit bakar long kumta namar bau bleu e ingi kumta ki yo pedeng igi jingger ku baruang hasiria ru ha Israel dan sibon ki bapang yang tole handrei ublay syam lapha yu Elisha yu naman syam lapha iban penkhia ye kita gi babon gi bapang yang thole like no penban tang yu naman ubadai unong Syria ubom dei ni kejat Israel pi kini mangama pilu ngilong kita gi gentle ngilong kita ki ba kamdei ni kejat ke belajit hanrai dei lang ba ka jinget jongi ho Jisu anong ipi daga jinget ke bangi pediang ke ke bau blai la ai bat ke bau la le dau Jisu halor jong geding pena na benta jong ajo pi ngin long mangi ke ba dei hok ban yo pediang ke babon ki jingger ku wa pasal pol pule ha si gi nong rom kalau nong ke ba kendai gi khot ke ba khadu situ bat nang ta kalau nong ke ba sipau ke khot na ke ba nengkong hadu ke ba sau wi thoi ngi ke ba sai ba duang pi gini gi Israel ngada kwa hir bakin yo ke jing penim bakin yo ke hok ke jong blai kini ki be ke hok henrei kimla kot ya ke hok namar balai na ba kim syam la be eka da ke jingai uang mengipat ki gentle pat ki be ke da ke hok bat ki lab eka ki yo ki syam ke da ke hok namar balai namar ba ki be eka da ke jingai ki uang ngai sinai ki Israel ki Shirhem henrei ban be ke hok henrei om kat bakum ke jingtip ngamut banong ba pe yo ba mangi rubon sen ngi Sngau Shirhem ban be eka hok ke jong blai hanrei dagi jingmut pat daga bapai sa ka hok la jong banong bangan la mga ban long hok mat jong blai ngile ngi be ngil pendap lu di ke baro hanrei daga bangi perkhat bagani ka bangala mga ban long ka hok ka jong blai kata ka dai ka babakla ka mat jong blai hok ka bangin yo ka dai tang daga jinget ka hok ka daga jinget om daga jingla ka jongi om daga jingle ka jongi pingin yo pediang ru igi babon ki jingger ku ha bangi sngoto bangi long ki bahok ki jong blai dong ngin persang ban ya gani galenti ka batmai dau Jisu ka ba blai la ai na ka benta jong a jong pi ngam artetin bagi kamba ngin yo i ha gani ka snem ban ngin mat igi jing pelai lo ha ga jing em ngin mat igi jing pen khia hakimat ki jongi ka bor ka jong blai kan sedang ka jing sngoto ka ba shai ha ga jeliu jong ka dot not ya ka e ka jingmut ka ba Jisu wan na benta jong ajo pi kan sedang ban ha ka men sem ha ka jingmut je perkhat ha ka jing em jongi ha bangi pediang ya ka da ka jingai ublein kor khu ngai pi si sen ha ka ne ka por na ka benta ka burom ka jong tong ini duai ablei bok pa jingi ba peneng ai ngo yemi ko konran ba kumni pat ngi yo ban pai se ka tin ka jong me ba di ka e ka bangi la yo sngo ko try Jisu be ka ne ka por si sen pat ngi ai ngo bangi yo i tang ye ka jing kraw e jong ka hok ka jong me ka ba mela e yang ngi lang bau khon jong me Jisu Kris irap namar ka ta ka daw ko try be ke baro ke bangi la yo sngo ka jing sngo to kan wan men sim ba khoi pen sai bat pen sngo to hangi bangin sngo to ka ba si sha ba ka jele bat bangi la ban pediang ye ka kat bokum ka tin ka jong me bat mengin mat e ka jing pelai loj ha ka jing em ha ka men sem ha ka jing mut berkat ha ka met kalong ren yang ka jong ina dong sedong ha ka jing em ka jong i man la si ai ngo ba mes ngau yang i ha ka kerteng Jisu ngi tuai amen